kat nong idap da jing sau kemen kat nong idap da jing kermen ha ka bang ui na kaliang jong uklik nong sensar hang ne po gajat benriu UCM jong ka KHADC lani kata ka district council ka bakar riti sensar patba jong ka ri India kala pen kubor haki lengba ka sik schedule bat benta kila exercise fully kumno ban yada ya kata ka jinglong kerpang jong ikom gajat benriu lah hakanu kanu ka benta wat haka kayi ke pateng bat ngi ui bat ngi sakhi lagi jong ki khmat ya kata ka initiative step ka baki yat shakmat menin ke sengi haka ba ila yat shakmat ban khanra ya kita ki weipat ki jat benriu ki bawan kayi bian klem ki kot ki sla ki babiang hang ne pok jat benriu ki jongi da ka ba ki yurot no ya ka hok jongi ki try muluk ti henrai ka ai ka ba snyosi bat ka ba pen kethang yangi ka ba pen diaw hadu kata-katai ka mensim ka jongi ka long ba tangla khanra ki kot ki sla jong ki weipat ki bar jela ki wan kayi bian hang ne pok ka ri khasi don ki por ba don kita ki khasi lagi dei ki senrang lani ki dei ki kenthai ban mi bujli hai jaka jong ki ban fight namta jong kita ki bar jela bat ngi sotu bagi ni ki klik nong sensar ki klik nong yalam jong jat benriu hapa ki sim ne ka senjam ban khanra kita ki kot ki sla jong kita ki non tribals lani kita ki bar jela ki bombiang ki kot ki sla ki wan khai pateng hang ne dei baki ong ban le namta ka jing mentoi ki jong ki simat ka jing mentoi ka long namta ki paradok ki prasnam ki jongi namta ka jat benriu ki jongi den rei ka ba sosi ka long ba manu ba pen kubor ya kom kini ki briu ki banut ban challenge ya ki klik no sensar jong ka jat benriu haba ki challenge ki klik no sensar jong ka jat benriu kamut baki insult ya ka jat benriu ki jongi den rei meningi ui bana kaliang jong katai ka kenhun ki nong di madan ila ban ong ki balong ki khasi habang ipet ya katai ka jingsoi kerteng ki jongki ki balong ki khasi igen hun nong di madan kata ka association ngi kwa ban bu kani ki jingkeli ka long ba kani ka association kani ka kenhun jong kita ki nong di madan phiyang ban yada na benta ki barjela lane phiyada na benta kari bagi jat menriu na benta ka interest jong ki produk ki prasna hatu phiyang ban yada nam ta ki jingyo nong ki henmen ki parah ni puga jat benriu lani phi yang ban yada nam ta ki barjela di katkom kani ka siti bat katkom ka ai ka bajia benin kasngi ka penpau bat ka pen i ba phi yang ban yada nam ta ki barjela om nam ta ki para khasi namar baka jing khanra trading license jong ka KHADC menin kasngi om dai baki khanra nam ta ki khasi om dai baki pendik ki pentut ya ka jing song di madan lani ki jing song kamai jakpo jong ki paradok ki prasnam ki jongi hanrei ki yat katkom ka an katkom ka lenti ban khanra ya kita ki trading license ya ki kot ki sla jong ki barjela la ki wan khayi bian lani ki wan khayi hang ne katkom ka lenti hang ne pok jat pru ka jongi bat lada ki khanra bat ki beno ya kita ki barjela ki ba khayi bian klem ki kot ki sla ki babiang ka jing itu ka babiang jong ka jat benriu kadai ke jing yo nong na em nam ta ki produk ki prasnam jongi bat ladai ke jing yo nong jong ki produk ki prasnam jongi mano bapa ya kini ki sang nong di madan ban mi syakmat ban persya ban ya kene ka inisiatif ka baka KHADC ke siap hajaka ba pin kemen ban pi mi syakmat ban persya ti kom kini ki AKA kom kari bagi jat benriu ngim kwa ban jia hang ne pok gari khasi bat ngi kwa ru ban pha kan ka khubor syak ki paradok ki prasnam ki dukhot jong gari bagi jat benriu ki ba kom kini lada ka authority lani lada ki klik nong sensar kimla ban te lekam bat kimla ban le ai persya ki ba kom kini ngatharai ka deiru ka kamram ka jonga ka jongphi kom ki dukhot ba pura jong gari bagi jat benriu bangi hab ban mi syakmat kom kita ki samla ki longkmi ki longkpa ki ba don la ka jong ka jingkit kli ban yada na banta ka interest jong gari bagi jat benriu bangi hab ban mi syakmat bat ngi hab ban rat dingkong ya kom kini ki kam ki bomlong ya kom kini ki kam ki bolong persya ya ka jing snow jong gari